Hatu ki bahaying jong raja kimpat hun ya ke jing trei jong ki pulit jong ke Meghalaya. Kublai sibun parlok bapila pe je ki video ha kene ke channel ka bangi ai kerteng kasi infotainment. Ha kini ki sngi ngi baki bahaying jong raja kila pen kre ya laingut ki lawyer bandawa da katakan narkotes na kabenta kini ki basya keno baki don kti ban penyap yau raja. Kajing keli ka bami hangne hatu kini ki bahaying jong raja kimpat hun ya kajing trei jong ki pulit jong ka Meghalaya. Haba kilat pathai kubor ki keli yau wipin ubadai human jong raja. Hatu pimpat hun ya kajing trei jong ki pulit jong ka Meghalaya. Uang baki pulit kila trei sitom bat kila lenyo ya prangut ki badan bentah ban penyap yau raja. Bad umdan syu ke kentin ke ban beng lane ban keno ya ki pulit. Hanrei ulaya ro ya kata kajing trei sitom jongki. Baki lalap sibun ki ai ha ka badai bat kane ke kam. Hanrei ka ke bangi i bana kaliang jong u. Ba kajing ka sem jong u. Kimpat hun ya kata kadau baka sonam ka penyap yau raja. Namar kim ngej ya kata ka love triangle. Kikwa bantip bat banyo da kajubab ka basay. Balay ka sonam ka penyap yau raja. Namar ki ong ladaka i yau raj balay ka klem yatu. Bat balay ka don kam ban penyap yau raja. Balay kam shem lalay but direct yau raj. Ya kane ka bentah ki babun ki bru nakeleng ke India ki klem ngej. Baka sonam ka penyap yau raja tang nakadaw jong raj. Khamtam bau raja udai ubadan baem badubami nakalongjing ke badan baem. Kumta kidon bun kijing perkhat yo kadon dakawai pat kadaw. Sakawai ru baki bahaying jong kasanam kiong bakim tip baki ne arngut kidon ha kajing ye wala kiladon ki kubor ki bayatu bakasonam kaladeb yatu ha imei jong i yaki shwa bakan yato. Hanrei habakilat pathai kubor ki keli hau govin. Uang ba umtip shapang ka jing i bat habaki keli penia nau pa jongkar uang ba umtip bat umngej baki ne arngut kindon ka jing yadei. Hanrei ka basngau pela anda ki pulit ki layo ya ki tiar kitar jong ka sonam kilap ya arteli ki manggal sutra. Kumta nakaliang jong ki bahaying hasem jong raja. Wala kila sngew buram ya kajing trei jong ki pulit hanrei. Maki kidang kwa kum kajing gasem bakin yo dakta kajubab ka basay bha. Kumta kila abu dakita ki lawyer hadu laingut bakin diman ya katakan narkotes bat ki ong ladakim yo napo high court kin sadiman napo supreme court. Kublai sibun parlok ngasakan dupat ha kawai ke video.